Ka Seiñ Raij Niamtre Shillong hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom ïa ki samla pule kiba wan shakhmat ha ka sngi rakhe jong ka lyngkhuh dap 161 snem jong ka jingïap u Kiang Nangbah ha Seiñ Raij Dorbar Hall ha Kualapati Shillong. U MP ka Shillong u Bah Vincent H Pala u la ïadon ryngkat ha kane ka sngi, u la ai mynsiem ïa ki samla ba kin paw shakhmat ha ka jingpule ka jong ki bad noh synñiang sha ka imlang sahlang. La pynkup burom ruh ïa kine ki samla pule da ka jingïadon ryngkat ki nongïalam ka Seiñ Raij. Ki bun ki bynta kiba da ka Seiñ Raij. Kane ka sngi kyntu ïa ki khynroo, ntoh dei ki khynroo khlur, man dei man pa ïa ki khon ka Ri Jaintia, hynrei baroh ki khon kiba em hapoh ka Ri Nongtrep ïa ki. Ba i lym stad ïa katba stad, lym hajan ïa katba hajan, lym heh ïa katba heh, lym em i ka akor ka burom, lym em i ka mynsiem shakri hok, lym em i ka mynsiem kaba shlur. Ka jaitbru yong i u ïeng ko pteng, ka jaitbru yong i u im ko, ka jaitbru yong i u neh u sah ko, ka jaitbru yong i u man ko ka jaitbru kaba kheiñ kor ha ka pyrthai, te la i em i. Ha kajuh ka por ka KSU bad ka FKJ